Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Saungut Gibrei naka jela Tripura kila yap bat ka met jong ki kala para lingkhot lingkhai ha ka jing bthai ka karkhana Kachar district jong Assam kani kala ja ka steps ngi ublei ha ka por khatwe bga ha ka de Global Infrastructure LLP Metal Processing Unit ha udhar bon ki nong shong kila ong ba ka jing sawa ka bami nak ne ka jaka kala long ka basngau shir khai bat ha ba kila lek ban pet UAE ya ki lingkhot met brio ki ba sapret ha ne ka jaka ki pulit bat ki kun hun yaram kila lek shakne ka jaka ban sei ya bon ngot ki nong tre ki bala men saw bala pen kit ki sha hospital u menteri sarkar u Kaushik Rai ula lek pet ya ka ne ka jaka bat ula hukum ban pelong da ka magisterial inquiry bat nalor ka jing doket ki pulet on doket ru da ka jing doket ka kerpang da ka office u district labor commissioner ulapan bana baka sarkar kan seo bai lutksan sanlak tengka shigi bahiyang sem jong kitu ki bayam bat on hukum ru ya ka company baka dei ban seo bai lutksan lakajong. Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang ru kan umktasyo kanong ba bernihan kadon ha upod usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jela ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka balong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ka khubor balapau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan